Ngaperkat kadang-kadang syong tay ba kani kejan mit kalong kum utau kiu sentiu uba mangingisi kisentiu babon kirong kejing itenat jong ukiu sentiu flavas tenong way yang ba habang ibo kisentiu ki babon la kirong kirop ibo lang gepin itenat kawan kejing itenat kejing koridor jong utu kiu sentiu kini kejan mit kalong hakata kadur ha ka ba mangibaro na kini kasnong be jengi kasnong mauro kibalang baper bat kitu kibam don ha ka balang ru yuan lang gum ka we ke yeng kasem ba mangingin kemen lang nye don lang gum ka we ke yeng kasem da ke jing da ke jing sngo ngo yo ble trai kan ran te ka de ke jing kemen ka bakram ke jing sngo ngo na ka benta jong kasnong borok we kenong ilam snong kibla aya nga kini kalak lenti ban ya plejing mot bat pi kendia siapang jong kini kasngi kini kitayo keba mangingin sarakhe ya kasngi kha jong utrai kan ra jongi o Jesu Christ ka Christmas
kejing kha kejing kan mau kejing kha yang utara jing Yesus Kristus lakha ya ku mangilas ngau ne kinong duai kinong kren kinong ruai ki bas ngau tenat na baro ki balang ki kenhon baper ha Bethlehem tin Hebrew kabamut kayeng jong ukpu the house of bread Bethlehem namar ba hang taha ken ka snong lakha ya utaw ban sa ong adin lai for lies nem ngalong ukpu jong ka jing im na ken ka daw ken ka kerteng ka baya ha bat ka jing im jong utaw lakha ha ken ka snong Bethlehem the house of bread kayeng jong ukpu kumbang lias ngoro mane kinda na kinong duai bat kinong iba pensayang iba lakayu kata kejaka kebangis ngilabas ngoto kalai kasem masi lane kasem kulai lane kanu kakrem ngilaban perkat ngimtip handai gede kejaka bat hakitu kejaka sekari Palestine kitu ki balalek kin siamba bon ki krem ki kro bar ki breu ki ba pendan kam ya kini ki krem ki kro banlong ki jaka beset ya ki jingri ki jongki kila banlong ki kulai kila banlong ki masi kila banlong ki langbrot kini ki krem kila pendan kam ha kata kadur bar klempe blase u Joseph bar kamaria ba kim siam ya ki jaka kim siam ya ki yeng basa namala dap barot barok hoy kini ki yeng da kitu ki break belawan na ka benta kini ka khana samari lane ka ta ka census ka bela pha eki ban le daw u patsha Augustus te ki ha ban le cha ka ta ka chaka ka krem ka bela set yeki jingri kani ka bang akwa ban ya ple jing mod bat pi baro ki lok ki jor ki parasnong parathau ki bae ki bathon ba ni perkhat sepang jong kene ka krem kene ki jaka ka bla set ka bla shna bakan long ka sem ki jingri ka krem ka long ka kumno ka krem ka long ka badum ka bam don jing sha ka krem ka long ka badai tha ka bam don jing sa ka krem ka long ka bae ka madan namar belayu ya ki dah ki jingri ki jingdo ka krem kalong kata kecaka ha ka ba mangi ngim kwa ban lai bon sin kabadap dah ki jing sma kabam ngau tenat kabada ni ki jing ting kini ki sau tili ki mat ki banga sikwa manya peli jumud bat pi kalong ka badum ha kata ka jing dum jong ka krem lakha Yau Jisu Paralo Habang ipe je ke jing im jongi Haki yeng ki sem ke jongi Haki jing long ke jing man ke jongi Kum ki long ke me ke long pa Kham tam kum api ki khon samla Nia kan do bon ki jing dum Ki jing dum Haki jing ye day Si lok si tengah Ki jing dum Haki jing day si yeng si sem Ki jing dum kham tam api ki khon samla Haba pi persyang la kebut kebor ban ya syakmat pi pendai ke jing pule pi kwa pi kme lenti ba ke jing em jung pi kalang ba pernai ka ba bha ka ba suk ka ba sain handai pi amat ya ke jing dum dei ha ke ne ke jing dum jong ke jing em jongi jong ke yeng ki sam ke jongi ha ke imlang ka salang ke jongi ba kha yau tau ban saong ngalong ke jing syai jong ka perthei Yau tahu pada ke jing syah jong ke perthai lakhap deng jong kata ke jing dum jong ke krem hap deng jong ke jing dum jong ke jing im jong a jong pi jong ke yeng ke sem ke jongi jong ke let kawan ke tre ke kata ke imlang ke salang ke jongi abangi phai shu ni yo i ke jing syai ke ba phalang ka krem ke long ru kata ke jaka ke ba dai tha ke bam don jing sai kum nangi i menta baro ngat no ngis ngau tenat ban syong sau dong jong katai ke ding keluar ding namang yo ya ke jing sa ki krem kelong ke badai tha ke jaka bad kolok ke jor ko para kesan para syong para thao ke ni ke jing dai tha ngiyo ma ru ha ke jing im jong a jong pi
Hagi da nur ke mensim, hagi jimut jing perkat. Hagi ying ke sem ke jongi. Hagi jing dei jongi para breu. Teng hayeng asem lese ukpa barka keme. Kia salang hande ka da no jongki kadai tha. Da ke jing artatin, da ke jing adom, da ke jing bam dei jing mut, da ke jing phe jing mut, kawan ke jing dai tha. Haga da nur ke mensim jong ukpa jong ka keme. Lane kawan ke jing dai tha haga da nur ke mensim jong ki khon jongi. Ki khon ki kiti hayeng asem. Ki khon samla, ki ba pen kre, ki ba kwa ba kada ka mesim jongki ka snam jongki ka khloit hanrei kada nur kada tha namar ba kalawi kamlong ka ba pernai ke jing im ke jing dei jongki ke jing dei paralok jieng chisam ke jing dei jongki khon ber ki kime ki pa le se ka long ka ba dai tha ki kime ki pa ki perkhat sawe ki khon ki le da kumwe ki kime ki pa ki ong khon le ya ka ni pin bha pin miat ki khon ki ong em ngi le da kum tai lani la ki khon samla kam ta me aba ma phi perkhat ba ka lo wei kan long ka bai tanat ka ba pernai hande kan ba pidang yai ha ke jing im jong pi kan do e ke mau siang pi kan do e ta ke jing dai tha para breu para lok para jor pia lok para lok pia yai sini chatai habas dang pi sngo tanat pi sngo shong shit pi sngo e pi sngo thoin pi sngo ai kat badang ya ke sngi ki ya kene ke jia dai paralog relationship kasdang ban dai tha kasdang ban kriat dei ha kene ke jing kriat ba kha yau tau ban soong ngalawan ban wiang ding ya ka perthei berkat no ngakwa ngatrang ba kan kelang kan pensaai penhem ya kita ki do nor ke badai tha ya kita ki ying ke sam ba pecah ya kita ke jing im ke badai tha sam ublei uwan ban pens a jengi habang ipediang ya u ngi piam ya u ngi e ya u kada nor ka mensem kas a ke ying ka sam kas a ke im lang ka salang kas a kalong breu ka man breu kas a kari ke jaj ban breu kas a ka krem ka long ru ka jaka ka bakamadan ka e tau kada no jongiru hateng ka e ngi pen e ki khon ki ong mei pa yarap ngi ba me ki pa ki ong em la ne ki me ki pa ko khon la ya ka ne ki khon ki ong em para ba ya pen e kada no jongi ka e marjan marpar habang iya syong akas nong ka thau ngi pen e triang iwe pat la se ha ki ji long jing man jongi si para lok ngi pen e kada no jongi ke e ka jemu jeng perkhat jongi ke e ke jinglong jongi ke e tau kum kata kemadan hande bangi pha shu blei ha kata ke jing e jong kada no uwan kum ta uslap ba ai ba pen jam ya ka khendo ko mariang kum ta uslap uba pen ai ya penlong ya ka mariang bahkan kelong bahkan ke embiang na kata ke jing e jong ka ki krem gelong ki bas mau tum ki bam snau tenat bangin ya rong nya mi nya sa ki de ki chaka ki bam mangi ngikyar la de kim long ki bai tenat ki balapan khoi ki balapan ni tenat teng ki jing im jengi ke eutung da ke pop ka sang ke jing im jengi ke jing long ke jing man jong di ke jing penjat kham tam ma pi ki khon samla kene ke jingkar pa jonga ngilong ha gano ka balang ngilong ha gano ka dong ka kher ngilong ka we ka ri ka jaj ban reu ubaman uwan ban penjot ya ki khon samla jongi ha ki rong phong ki ba ngimla ban karnga ha ka bam ka di ki jing pen bo ai ki ba bon ki jing pen sneu ki ba bon kham bon cha ka ba kelon kham bon cha ka jing sneu ipen eutung ya ke jeng im ke jongi habang ipe ki khon samla jongi kanu ngi idiau nama ba ki dei ka menta ki dei ka lawe jong kari ke jaj ban reu jong ka snong ka thau jong ka dong ka kher jong ki balang ki jongi ru lada ngisha pen eutung
lang ba jong kini kijing kirong pong jong ka pertei ngilong tang kendiat kum ki khun nyo trap nyo skum setang ka no ngin saja langai namar ba uksoy upen shoy lang ba kita kilar kilenti ke ba kambon sin ngiem kernga ngis ngau tenat banya perngop banya kersum kelaban long ki drugs kelaban long ka kiat kelaban long kano kanoro ndai ki dei ki jing penjat penpei ki ba pen eutung ya ke jing im jongi ya ki yeng ki sam ke jongi ya ki snong ki thau ke jongi ya ka ri ki chai pen reu ke jongi de kum ha ke ta ke jaka ha ke ta ke jing im ublei ubatiang ubabang ublei uba po uba ping ublei basma ubi uwan kum utau tiu kulab jong ke sharon uwan ban long breu ban kha hap reng jong ke ta ke jing iu tung jong ke jing im ni long ne em ki breu ki bakloi ban pediang ki bakloi ban ong hang ne kan rat wala dang adon hakan ka pop ka sang ka bakrau yarab yanga ngapediang ya mi on pen eubi on pen kala on pen itenat on pen semabang on pen po pen pieng biang ya ke jing em ke jongi ngim dei bantu jing kermen ladang idon ke jing temu ke babha ka bakrau